ukpa uba matla kumnu uyo penlong doktor ya kakun jong u. Don ke wei ke shnong ba shong uwei ubri uba don ki khmat Henry dayo ibha. Uni ubri uba matla u kerteng u Henry. U Henry u don ke wei ke kun kente ke badang shi postnem. Kalok ju u Henry kalayap yo pang no ha kapor ba ka kun jong ki kadang red. Ka kun kente ju u Henry ka kerteng ka jaya. U Henry u shong usa tangbat ka kun jong u. U Henry ulong ubriu ubaduk namar baki briu kim tre ban ai belaya u namar yu ibha ki khmat. U Henry ban se u hab ban lek pan krong hayeng ki briu ringkat bat ka kun kente jong u tang ban yo bam. Kajaya watla kadang kena makana kam su tenat ban lek pan krong yano. Kajaya ka kwa ban school kum ki we ki kena. Ha ka we ka sngi. Ukpa uyalam ya kajaya banit pan krong hayeng ki briu. Kajaya kayo iba ki we ki kena ki krekot. Kajaya katnu ka sngew diaw ka mensim na marilade ka kwa le school Henry kam yo. Kata ka briu banit pan krong ukpa bat kajaya kala ong ki kun la jong. Pet kun kini ki nong krong ki lawan krong biang hayeng jongi. Ajing bam kloy aki bakin lej no. Yo sabit jing pang na loras dong jongi don doktor. U Henry bat kajaya klit paino sayeng da kajing sngew ram baki syakran ben haki briu. Endala poy hayeng kajaya kala ong yu kepala jong kumne. Balay pa ki paras dong ki isi yangi. Balay ngide ki briu ki bas niu siapa. U Henry ula ong. Kun day bangi sniu. Day baki isi yangi bangi duken. Kajaya kalau ong yukpa ngakwa long doktor pa pat gan sumarhi ki khmat jong pi ba pinyo ino. Kajaya kalau ong biang bat gan pli hospital hasnong la jong khnang ba ki briu kinsuk kim dan kam manit shim dawai sasor. Ukpa ula ong patient kun wat kaja bangin bam ru ngim yo kumno pinit pule doktor. Tang ki baru spa kila banit pule doktor. Ukpa ula ong biang bangan dayo ibha ki khmat ngatarai ngan jindala yo ban penlong doktor ya pikun. Ha ke we ke sngi don ke we ke para marjan ka khot ya kajaya. Kani ka kong kala ong ya kajaya kumne. Jaya wan sat pankhana haying jongi ngan siu ya pi da ka pisa. Ha ke sngi ke babut kajaya kalit pen khuat ya kata ka toilet jong kata ka para marjan. Kajaya kam sultanat ban lej pen khuat jaga pankhana jong ki briu Henry kam ban sia namar kam dan pisa ban thit jing bam hayeng. Kajaya klarai kut ban trei kanu ka kam kat bayo khnang ba kanyo lej school. Kajaya hayeng jong ka para marjan kalej belas sat pankhana bat hayeng jong ki wei pat kalej belas sat tiar lej sat jan. Ha ke wei ke sngi kat ba kajaya kadang wan belah hayeng ki briu. Kajaya kelai kendu bat kewe kanong hikai ke bahikai skul sorkar. Kani kanong hikai ke kerjang ke Miss Dory. Kanong hikai haba kayo ya kajaya bakal les ngusi kala keli ya ka. Kajaya kaya tu ya kanong hikai banga kwale skul Henry ngalong ke baduk. Kanong hikai kala ong wan skul no ka skul bahikai manga namar kadai ka skul sorkar pimdon kamban siu. Kajaya kadap da kajing kemen haba kanong hikai kalap hawan skul ya ka. Haga sngi ke babut, kajaya kelas dang lej skul. Kajaya men step ke lej skul, men sngi ke lej bela, bat enda kelawan na jing bela, ka shet ke tiu, bat ka aibam yuk kepala jong. Haga por men mit, kajaya ke pelut por tawan krekot, haduk ke arbaje. Kani ka kena, kam juyo ban kai bat ki para kena, namar ka hab ban treshitom, ban pendap ya ka ying ka sem, bat ban yo lej skul. Kajaya ka long ka kena ka bastad bat ka baminot. Ki para marjan haba ki tip ba kajaya ka lej skul, bat ka long ka kena ka bastad, kila kan mishni ya ka bat kila ong. Nginya pet kai, hadu kat nojing start jong pijaya, hadu ba pinda yo lej pule doktor. Kajaya kam jupen pai ketien yano ka lek la ka kam la jong.
Kadba dang mi kisngi kipor, ka jaya kala kham he, bat kala nang kiu na ka wei ka kelas ya ka wei pat. Ka Miss Dory ka ya rap ban krakot ya ka jaya na mar kala syong kelas 10. Ka jaya kala kham nang kham start shushu, na lor kalong ka kena ka ba minot. Hadin sis nem, ka jaya ringkat ka jing treshi tom jong ka, kala pas bah ka exam. Bat kala yok lek kelas hasnong la jong. Hadin kumba ars nem, ka jaya kala to exam banyak lek pule doktor, bat kala pas bah. Henry bat ka nong hikai kidap da ka jing kemen na ka benta jong ka jaya. Ka jaya ka ong yukpa bangan lek pule doktor no pa. Ukpa ula ong, nganyok pisa na kun ban pak lek pule doktor ya pi. Ka jaya ka la ong, empa, pimdon kam ban pelut ma pi yang ngan kersan hi na mar ngayok pisa scholarship. Ukpa upa da ka jing sok ba ka jaya ka lek pule doktor no sabar jong ka snong. Ka jaya ka ino ukpa la jong bat ka Miss Dory, ya la jong pat ka pule doktor no sabar jong ka snong. Henry ulit sa no bat ka nong hikai jong ka jaya sipor. Hadin kumba katu kat nesnem, ka jaya kelajak jelang, klemden batip ne bakeli syapang jong ka. Hasnong jong ka jaya, ka kenjak psam-psam namar baki briu kila yok pang. Ka hospital badan hasnong ru, don doktor bawan sumare ki nong pang, don tangkawai ka nos. Ki para hasnong kat no ki kuslai namar ki kun jong ki don basumar hajaka batiak pang jong ki. Ki para hasnong ki duwai ha ublay, baki kun jong ki kin kwaj no. Henry ha ka cakapor, lawan ka nos klay tuya ki bat kalaong. Wat kuslai, lawan ka doktor temai ha ka hospital jongi, balapak da ka sorkar. Enda ka doktor kelawan rung ha hospital, ki parasnong kila kendet badai ka jaya kata ka doktor balapak ka sorkar. Ki parasnong barok kila lingo, kumno ka jaya ka yok long doktor habakadai tang ka nongkrong. Ka doktor jaya, ka ajing sumar wud-wud ya ki nong pang. Hadin katu kat nesengi, barok ki nong pang kila kham klan. Ka doktor jaya, kala operation hi ya ki kmat jong ukpa, bat Henry ulayo i. Ki parasnong jong ka jaya, kat ki bala kran banyak ka por bakadang kena, baka lej belasat penkana haying ki briu, kila pan map ya ka. Ki parasnong kila priang buram ya ka, namar day ka doktor jaya ka bala plat im ya ki kun jong ki. Lada episode nat, singo like, share, but subscribe ke channel, but share comment.